Ka Sorkar Meghalaya Kalayo ya kaipot jing toket halor ka jing keno ba umdon Dr. Hamaulai Mauyong Community Health Centers lani CHC hakamit ba UMP Kalok Sabha u Dr. Ricky AJ Sengkon ulakelon bat hadin ulaklatno. Kani ka kaipot kapala IT the District Medical and Health Officer hadin balapatha ka Sorkar menta kadangdon ha ka jingpet benia dagi he officer katanat ka kot kakia. Kani ka jingklat no jong utay UMP ka Shillong kalapenmi ya ka jing persya patba bat ka jing ya kanat ka pacur bha ha ka yadai bat ka jing bom shimkia ya kinong sumar ha Meghalaya. Kalapen pauru ya ka jing shai halor ka jing ka padang yai peteng jong ka jing duna doktor ha kichaka sumar banengkong lani PHC bat kichaka sumar patba lani CHC. Ka jing sokhia ka ba UMP ulapen pau bun sin ha kapor ba ulong menteri. Kajing sokhia jong kipat ba kalanang kiu halor ki kubor bo omchem lodon doktor hakatei kapor hakabatang kinong sumar kidon hamaulai mauyong CSC kabadon syarut nong ba Shillong. Kajing sokhia kalami namar kajing bomla jong kinong trei kakot kakia ha ka CSC ban ai jing sumar arpasau kenta ha kabaki kubor ki penpau ba kajing teng jong kajing duna ha kajing penbiang nong trei wat hadin katei kajing jia. Utei UMP jong kanong ba Shillong ulakelem bat kelalong ubomla ban kenrandin kat ba udang lekai football Hamadan Futsal Ratson Arena. Kibriu kibala sakhi dala kijong kikmat kile thu balai kendu mar ya ka 108 ambulance service Henry kila poislem. Kabala penlong ya kitu kibadon hangtei ban penkit mar ya u syakamaulai mauyong CSC kabadon hajan daga kali shimet. Uwei uhe jong kakot kakia ula pentikna baki nurse bat kinong trai ha ka CHC kila buat renti ya ki kendon pakirki da ka baai ya ka jing sumar katkum ka jing la jong ki shwa ban pha ya unong pang sha ka chaka sumar ka bakham he. Utei uhe sorkar ula kentat banisam ya ki jing tip babnia da ka baong ba ya ki jing lap on sa penshai bat pen banapat ba on da dep ka jing bishar bania. Da ka ba itu ya ka jing kia jong ka jing long jong u bat ka jing bomdon u officer kakot kakia na ka benta ka jing yarap kirki ka bakham shalor ki nurse kila ai jingmut ban pen kenria no mardor chaka sumar ka bakhambiang la penkit mar ya u Dr. H Gordon Roberts Hospital hakabala pen bana pa ulakla no akapor kumbapra baji men step AA wat la ka jing persang ban pen imbiang ya u hakaju kapor kitelong kubor patikna kila pentep ha kasngi ublei ba kajingdon jong ki kam balasha sanction na kabenta ki medical and health officers bat ki PSC bat CSC menta ki long arspa and riu pau teli nakini shispa life kandai teli ki kam balasha sanction ki dei ha ki PSC kat ba shispa arpui teli ki dei ha ki CSC na lor kata ki don sau ar teli ki kam bala sanction na kabenta ki doktor bakerpang ha ki CSC kitelong kubor patikna kila kam katu kani ki hospital Sorkar kia kendu ya kijing duna doktor bat nurse wat la kijing pa wan kinong pang ha kichaka sumar Sorkar kalakiu ba hakini kilai snem bladem kita long kupor kila pentep shushu bakatnat te kam kakot kakia kalabu ya karukom trekam kabala penlong dakatnat trekam jong kijing pet penia kabayai beteng hakapor pasisha lengba ka digital dashboard ban budin ya kijing ai jing shakri bat kijing don kam ya kibriu hakeleng kichaka sumar